U Bah R G Lyngdoh, Myntri kam poh ïing barim ka sorkar jylla, u la ong ba na ka liang jong u hi u ai tang 3.5 na ka 10 marks ïa ka jingtreikam salonsar ka Meghalaya Democratic Alliance hapoh ka jingïalam ka National People Party bad u Conrad K Sangma kum u Myntri Rangbah. U la ong ba khlem pat ai ka pass mark bad i kumba man ka sngi ka la nang hiar shi nang hiar. Halor ka shongsuk shongsaiñ, u la pynpaw kumno ban rai ban leit shiteng miet, ban leit kem ïa u briew bad siat ïa u briew, ha kaba la siat ruh ym dei ban pynmynsaw hynrei ban pynïap. U la ong ba kine baroh ki long kiba kham palat ban ïa ki jingbakla bad ka shnong Mawlai mynta kam don shuh hapoh ka aiñ. U la kdew ba lada shu ïeh kumto, ka ding kan nang klang bad kumno yn pynlip ïa ka. Kumno phi rate ïa ka dei ka overall performance jong ka MDA government mynta, ta ka duk mynta? Out of 10, 3.5. Khlem pat ai pass mark re. Kumno phin rai ban leit shiteng miet ban arrest ïa u briew, ne ban leit, you know, arrest ruh phi siat, ym siat ban pynmynsaw, siat ban pynïap. I mean, kine ki dei ki blunders. Hadien kata ka situation mynta ka i kumba Mawlai is no longer within the law. Nobody should be above the law. Everybody should be within the law. And it's the same law of everybody. Te mynta lada phi shu ïeh kumto, ta ka mut ka ding kan nang klang nang klang. Te lashai phin pynlip kumno ïa kato ka ding? Hap pyrkhat, no? Kaei ka precedence ba phi set? Wat kine kiba ïa lai kyrkhat ruh ki pyrkhat. Kaei ka nuksa nga pyni na ka bynta ki pateng kiba nang wan? Kane kam dei ka kam kai. Kam dei ka kam ïaleh khun shakai. Kaba ktah ïa ka imlang sahlang ka jong ngi. Ka ktah ïa ka lawei ka jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka ktah ïa ka lawei jong ka jylla ka jong ngi. Ngi la ïohi hapoh Kashmir ka jia kumno. Hato ngim dei ban long kiba husiar ïoh ka long lang hangne? U khei ktah ïa ka trong ka rai nga trai. Kaba don hapoh, ba don hapoh stok trai. Te ka khei ing ka kti. Te hynrei, oh, kam, law and order is not easy. Phim dei ban, phim lah ban shu leh lap lap. Hap dei pyrkhat sani bha, hap dei slok bha. Namar ba ki consequences phin hap ban pyrkhat lypa. Lada nga leh kumne kan jia aïu lashai? Lada nga leh kumne kan jia aïu lashai? Phi hap ban pyrkhat, kam long ban shu leh lap lap kumto. Nangta pra kan la jia sa react sha kato, la jia kumto sa react sha kato, ym lah ban leh kumta, no? You can't react all the time.